Ka noriat omtang bagapau, haga jingpan mi ya usok nyamtra, henry ka donru ya ka jaka jong okai ka baitanat, harut senong lemba kikshat ki banok rempum, habaro kisau ayom. Ka noriat ka jengai kumba shispa kat 100 kilometer na nomba Shillong, berlai pisau kilometer na noston West Khasi Hills District. Kadon hadu shispa kanai pautam ki Longying, bat kumba kanai pau persen kidai ki benang im hakarep karyang. Hakatega shnong kidan sautli kikshat ki banok rempum, habaro kisau ayom, kakshat syalia lentuk ba, kshat umtang kesiar, kshat syalia skong, bat kapot sahab. Kadonru kakrempu bon senrang belang. Ki nongshong shnong bat kanoriat fama an Environmental Conservation Com Tourism Society. Kadep shnaru ikilenti kesengkin, bagan thup ia kawai ke jingking belashna tang na kisik, ban kam na shiliang syashiliang kawa. Uba mekadis marbanyang, habai keren bar umau por ulai thu, baga jing temu jong kadar bashnong, ban pli ka neka jaka jong okai. Kalong ban kentiu ya kayo kakot jong kashnong, bat kamtam baki pajba kentip, ban sakhi dalade, ya ka jingdon usok nyamtra uba sesok bha, hagan neka shnong. Nakaliang jongi ket bangi la suya ap kumto ngilaya persang banyayai te kibabuan hi kila ai jing kersan yangi da kabanginya tre na lade ban sedang na lade ngi nakaliang kasnong ngila tre mentala kumba ars ngi banlik pendap bangin sedang ya jing tre da kabangi yami da bor naka mat jongi kasnong ngila sedang balik ti balik khom balik sna kitik jing don kam kum kadak bangi la don kata jing trang na lade ban kentiu ya kanne bat kat hadu menta hi ngila ya hi kanne bat menta kini ki syai ki badan hang ne kalong ba kadon bun teli ki syai po nong riat te ya ka bangi mut bangin play mentang in play syatang ya ka we ka badai ka we tang ka we ka umba ti kita hapo kata ru ki syai ki don kumba sao san teli ki syai ki bah tingim keren ti ki syai barit ki ba no kumto komne te ki view point ru hni ngi don te ka we ka kram pubon ru ka bangi sei khat ka teng ka senrang belang ru ka don hi ti ka we ka sai ka ba khampau ha hang nei baro ki tip ka de ya ta ku nakaliang jong edc nang ni hexnam blada bu ilawan yu kejat ilawan pai ya kan te ka de sang ni sha lang ti bangin mut ya samariau te ka dan te ka ba teng ka susing te ka tharu mata ti ki we ki ba ngidang benang ya chu sakmat te mun ngin senang ya sakmat nama ngimla ban le mata shi sen le nama bakla yar ka he palat ni ka tourism jong hi ki sai ki ba shani shatur ki dang don hi te ya mentang ngidang mut ban pli syatang ka we ka phot Uba mekadis marbanyang, ula kenturu ya katna tourism jong ka jela, bakan ai jing rap lem syaka shnong, kenang banla banang penjanai syusyu, ya kane ka jaka jong okai. Ulai turu baya kane ka jaka jong okai, on plipat ba no, haka khatwe tarik unok pra arajar arpuwe. Kane ka tourism jong ni snong ka de ka kabla ai ka mai mariang kumba ong mo bu ble nong bu nong thau la kan syat hi ka nong riat ban long ka we na ki snong ki ba don bun ki jaka te hande kat hadu menta te na kaliang jongi ru ngila persang he ban nyai ki department siki babuan ki jing ai la ban yarap lem yangi na menta ban kentiu bangin ra ya kan ka tourism sajong ban penpau sa ka perthai ru bangi dan hang ni tourism kum ki syat ki view point ki pubon te ki ru ki ba bun hi ki ba ngila ban promote la da kana kaliang ka government ka phai khmat lem shangi bukan yarap khamtam ya ka tourist department na kaliang jongi ngila lek ban ngila pendak ya ki te ki nang ki dokumen la ne ki jing tho jing tar apo ka te na kaliang jing tre system jong director mut ula kit khia hi ya kani ka kam bat ula sedang hi ban promote bat ula menta ka sa tang ho engineer bu wan ban estimate ban wan ta te na kaliang jongi ngi kerpat ni ki we ki department ki babun lada ki dang don ban la ban yarap lem yangi ngi kerpat ba kin wan ya senyang lem bakin ya na kaliang jongi ngi pediang lada ki we ki wat ko mangin kentiu ya ka snong ka tha ko ba ki we ki jaka ki pa ngi ni dan kita khamtam ye unong mi khmat jongi uba MLA jongi uba kim farmer banyang
haka jingla jong uru ngilaya persang hi banginnya keren tu uru ulak kular hi ba un nyarap undan bental lemengi ngiso komen ba nakaliang jong unong kemar ba ulak kular hi ban yarap lemi ki jingdon kam jong ini sinang. Habai keren berubah lastar welenkoi. Ubade uwe nekir khot jungka society ulai thu. Baka society rengkat kador basnong. Kidang nut ban kentiu ya kakam jungokai hakani kasnong. Kenang bakan long kalat ai kam ai jam. Iki para snong baru baka snong kan kiu hakaliang kayo kakot. Toh hakabanung kong ngi nakaliang jongi ka society jongka nongret ngi penpau kejing sungu kejing sungu buram mi pi ki reporter ki bawan nakaliang jongka maupor bad hakabakum kani kapor ngi sabahaban yatu ban pentip sepi ba ya kani ke society yang nia nongret ila sedang nado ubanai April jongka ni kesenam aricar arpuwehi bat ke jengtemu ke jongi ke long namar ba kani ke sunong jongi kani ke sunong kaba ublei ulak kerku kerpang ha ke jengdon jong ki ki wa ke jenglong jong ke sunong ha ke jenglong jong karep kariang ngila ban ong ba nakini ke sunong ki ba marjan kadi ke sunong jongi ka kamlong kerpang ngila ban ong kamtam namar ba kadi ke sunong ka ba la ban penmi uniu so nyamtra ngangit ba POE pipoi hang ni POE dah lagi jongi kemat ya uniu so nyamtra di ke jengtemu ke jongi ke long namar bakani ke sunong ke long ke sunong ke beran hakan dong du ke belong hat du jong kani ke surok na umli syani syanong rian di nakaliang jongi ke society ngi angnut ba ngin kentiu ya ka yok ka kot jong kinong sunong namar ba kinong sunong hani ngila ban ong kendai pau kendai persen kide tang kinong rep ki bedang B ki bedang duna ka jengnang jeng stan te da ka bangi don kani ke jeng temu ban seng ya kani ke society kalong ban kentiu ya ka yo ai ka kot ya ka akor ka buram jong kinong snong brok away kata kani ka jeng temu ka ba kamat jongi. Kumbala juong baka surok kade ubulum kayo kakot yung kisnong kitau bat kajela. Henry kanong riat kadon kam satang ban siang rong. Namar hadu menta kasurok rong kakutang hakabasdang yung kisnong. Kumta nakliang ka society kakentu katanat PWD bakan pai kematlam ban penyu surok rong no kenang baka pensuk ikipaiba nong snong baru ikinawan yung okai perthai. Nak bentar kini ki jingking bat kitu ki caka ki bangi penkuj ngi snai kitu ki lentia ki chan kabanengkong ngi perkhat daka komiti jongka society bat ngi sotu ba tang mangi ki rekhat jongka society ngi numla ban trei namar ke jing trei ka khia POE de lagi jong khmat kum tu de ngi le chaka sunong ken ngi le chaka sunong ban kerpat ya ka sunong ba kasunong ro kan ya trelang lamat ngi ka society nak ka benta bin tre ngin pen khoj ngin shna gitu ke jingking hoi nak liang jong society ha ka jing sha ngim dan fon AA den rei dak ka bangi snok tilang bat kasunong ka ai ka fon kat tu kat ni ngi ke society bangin penlut hang tu ban thit ki se ki jing dan kambaro den rei ha ka bai de ban tre ban shna gitu ke jingking te ngile da kabangi tremon sobha na kaliang jong ka society rengkat bat kipat ba nong snong bat ha ka bedi bat kani ke bentaru na kaliang jong ka society ngi penpau ke jing sngo ngu ke jing so buram ya ki paranong snong jong ke snong nong rian ki ba kila ai ke ti ka mon ke ti ka diang ban ya trilang bat ngi ke society na ka bentaban ban pen I gitu ki dak kishin ha ka bedi ban kani ke jeng temu ke jongi ke society banwan ra ya kani ka tourism hang ni apo snong nong rian nalon kitu kilenti ki bangi la sna kum tu kitu kilong kidang ke jeng sedang jongi ke society
dan rei kum ke society hi rengkat bat ke sunong ngidon ke jing angnut banang ni sakamat nginang penbaha bat ngiladon ro ke jing temu ba ngin thong yi ki ding na ka mentaban penek pensa ya ke jing internet jongka memariang kumang lo ongi pi ulei ula kerku kerpang ya ke ni ke sunong ke jongi ki jing thong ki jing tep ki so ki pai ki babon chai ki laban mi yang ni sunong tidak ka bangiat ngisang ya ke ni ke society rengkat ka jing wan ra ya ke ni ke tourism kolong ban pen i sya ka pertai ya kini ki jing don jing em ya kini ki so ki pai ki bidon hang ni sunong nong rian te hakini ki por ki banwan ki banai ki bansawan ngidon ke jing temu ke jing anut na kaliang chong ke society rengkat bat ke sunong bangin nang penbaha bat ngi kerpat ru ya ki bor sorkar la dalong kabala kini rap isneilam yang ngi ke society ke sunong namar kumbo PUI bakani ke surok kru kani ke surok kani ke rong si benta ngi ong ba ngi la kamsuk mentah kali kawan tien rei pe kini ke surok kampat poi hadu station nang ta kini ke surok ki badai ban poi ha kini ki jaka jongok kai ka surok PUI dalagi jongi khamat ka dang long kum tu tingi kerpat ya ka sarkar leng ba ka PWD department bahkan pai khamat lem yang ngi kanang ba nginang la ban penbaha ya kini ki jaka jongok kai ke ba kamariang kala kerkhui yang ngi hang ni hanong rian